play pi baro perlok yang sawai pi sha ka program jingi bakar pang menta kasni in persang banyakran halor kaktin khasi kum ka subject bat ki ki nongrum bat ki jingdon kam jong kaktin khasi bat ki benta gidan hapadang jingi ya iba ibor lang seliang i belong i assistant professor Hashilong College bat kum juru ya iba dosian sar maulong i belong i assistant professor hapo USTM kini kirang ba amta kasni kin persang banya mir bat peliu jingmut hangni batni bat bangini akran ki benta ki baper halor kaktin khasi ngap yang subhai pi baro arngut syakane ka program jingi bakar pangmo bat kalong ke ka baso tanat ba pila kloi bendon rekat batni bangini akran halor kaktin khasi ba ki benta ki babun lesi sya bangin sedang mo ngin persang ba ai bor man so thu ya ka jingdon kam jong kaktin khasi bat kiwe ki nongrim bakani kaktian kedon haswa begin pai sagane ka benta ka jingdon kam jong kaktian ki benta ki bapher gidon kam ban sngau thu nungkong kumno la sandor ya ka kaktian khasi jongi nungkong gin pai sha u sahib Thomas John u bawan nasi liang doriau dei long ba jong u layo ya kini ki dak tho hakak tin khasi bat demo u bala sang ya kini kanong rim ka bas kham hak ban sang ya kini ki dak tho namar haswa jung ula dan ki we pat ki bala persang ban wan ra ki dak tho henry kini ki ja no tang si por den re de lang ba jung u ula sang duri ki kini ki dak tho bat hadu mentang yo ban pule lamba kini ki dak tho kini ki de ki ba ki jingdan kam ki ba gide pan sngau thu abangi kran shpangak tien nang ta pade kum ka thok tar khasi ka ai nam ye u ba de u pa chu ki dak tho nama kini gide ki jing trai ki barat pa ki jong ki bangi ngim la ban klet kum ka jai ban reu hakak tien khasi nang ta din jong u lami sa u John Roberts ma uniru u sahab ula aya kita ki senyang ki barat ba ki jong u hagat hok katar bat la ai nam ye u pau de u pa jong kathok katar haka tin khasi te kita gide ki lengkot ki jingtep ki bai de pakai history spang jo kini ki sahab ki bawan nasil yang duriau te hapangi pai pade ya ka jingnok senyang jo kini ki rurang ba khasi ki jongi ngila ban pai sakane ka history jong ka jai ban reu haka kot ka history kathok katar ka benta baar lalap ya ki kato gane ki rangba ba ki ba khampau na kita gide u rangba FMP nang ta u rangba RS lendo kini gide ki rangba ki ba dalong shisha kum kita ki mau shamok jong ka jai benro hakito ki spas nam baling ali ong kum ta ka daw namar ba ka jingtre ki jong ki ka long ka badarat ba shisha du kata namar kini ki rangba kila kentiu shisha ya ka ktian khasi kumno banra na ka verna klara shaka MIL subject ya ka ktian khasi nang ta ki penbiang ka syllabus banra ka kedan banbu ka kedan pulia khasi haka on a subject nang ta ka MA ladap hai pede ya usen yang jong kini kirang ba kumu RS lengdo u tho ka we ka city hadin ka we pan penbut na ka we hadin ka we pan ban pen ko ngu ya ka Guwahati University ka to kapor ban kentiu ya ka ktin khasi kata ka de ka ba ngimla ban klet ya kini ki balong kita ki dak sakan mau haka ktin nang ta shushu u FMP we na kirang ba khasi unong hikai khasi St Edmunds College u de u head department uni orang ba ula penbut ya kini ki kot ki ba u tho ka we hadin ka we pan ki kot dei ula bat kini ki lalong kita ki senyang ki jong u te kini ki jing tre jong kini ki rang ba ki bang ka deu sakmat ki lalong ki jing matoi ki na ka benta ki babon na ka benta jong i kum ka jai ben reu bat ki pateng ki bahaden hadu menta ngini yo jing matoi sibun lang ba ka jing tre barat ba jong ki kom ba pio mentan ba ai bor mo lem da dei bat ki no senyang lani ki ai kata ka jing trai man song bha ka jong ki ban kentiu ya ka ktin khasi nga trai ngi ki long din chadin nga trai nginum yo kan ni mo ko man chu ong no
ti Henry ngistu pa kadang buun bah ka ike bang ngidang la ban le mo bangin persang ban ya keren halor kata ka benta ba dosian nga kwa ban phai shepi le si ki jing men toy ki ba ngiyo lada ngi shim ya ka khasi kum ka subject ada pila bang ban ai yang ikat tu kat ni le si ki phang mo halor ita benta te kalong sia ka ike ba dan kam yang ikam tam mo kum ka jaj pen rio te ki jing men toy he ba ngi yo mo lang ba jong ka ktin te nomor khendiat nomor ka ktin hi ka dei na benta jong ka jaj men rio la ban ong mo nomor la man la ka jaj pen rio ka don hi la ka jong ka ktin dei te kano le se ka jaj pen rio ka bom don la ka jong ka ktin le sing la ban ong ka dei ka jaj pen rio ka ba sedang ban du jaj no dei te le se bangi pai khendiat ukasi mo ukasi haba useng nong rim ya ka imlang salang upen syong nong rim ya kini ki lai teli ki nong rim bar kita kilong ki baki khot ki kum ki mau bersiu mo ki balong kum ki mau bersiu bar kita kilong useng nong rim halor ka kur ka jaj nang ta ka ktin ka thlik nang ta bar ka khendau ka siap ti ka ktin ka dei ka bangi juya kren ya khana mo ban ya sungu thu aka imlang salang ban ya sungu thu aka tre ka ta le kum ta tar ka bela ka sngi tiga jing men toy habangi ngi pule la ngi nang ya ka ktin mo kalong ka ba nang ken tiu shu le se ya ka jaj pen riu bakan nang kiu sha prang mo namar ba ka ktin kanang ka ktin ka si kalong ka ktin ka bayar kanang ya kiu na ka we ka por sha ka we ka por ti habang nang ya ka ktin ka si kala yarap ro des ka dei ba kumno ka ken tiu kham tam yang ngi kum ka jaj pen riu bangin nang ya kiu sha prang ba kiwe ki ktin jong ka perthai ki la nang ya kiu sha prang mo tika ktin jong iru kadang ya le kumno ba ngin nang ya le ki ru start ki ru pang ki nang ya le abat kumno ban nang kan pen ken tiu shu ya ka ktin bakan poi sha jrong te om tang kata ba ka jing yo jing mentoi shu na ka ktin kalong ba ngitip le se haba ka don ka ktin khasi ngitip le se kum habai dei bat ki history jong ki long shwa man shwa jongi nang tang ngitip le se habai dei bat ki culture nang ta ki riti ki dustur ngitip le se habai dei bat karkom sanshar khadar le se mo jong ki long shwa ki man shwa kumno ki sanshar chnong kumno ki sanshar thau hakataka arkom ti ki don ki khana parom ki don ki khana tang ki don ki puriskam kum ta ter kine ki khana ki ba la tho ka ktin kasi kum ka jaj pen riu ki ngiyo shibun ba ki jinghikai na ki tu khana mo ki tu ki khana ki ayangi ki jinghikai la se ha ka bai dei bat kalong briu man briu le se kum ha ka bai dei bat ka akor ka buram nang ta ha ka bai dei bat na ki babun ba ki eke mo ki bangim la ban jer ban nyo ban tho mo ti le se kum ha bai dei bat ka jing snang temen le se la ban mo ngi pai gat kum ka jing snang temen te pin i yang tu ba shibun ba ki jing snang ke bang yo anak tu ka kot dei le se la ha bai dei bat ka kren ka khana ti namar ka ktin kalong ka we ka eke ba kum ba jo ong mo ka ktin ka dei ka ba thiang tam ha per thai dei ti la dangi kren da ki tin le se ki ba sniu le ki ba khor mo kumut ba kata ka pendu no ya ka akor jong u le ne jong u le ne jong ka breu dei ti henrei la dangi kren ni ki tin ki ba don akor ka ban buram kumut ba ka ken tiu ya kata ka akor jong u breu hi chimet ane wat ki imlang salang ro kumju ti habangi pai ka jing sang temen ngi yo le se kum habai dei ba ka kren ka khana ti hang tu pinu i ba ha bai dei ba karkom kren le se nginang kumno ban kren ya ki briu ki bala he lasan nginang kumno ban kren ni ki ya ki temen ki san lane ya ki riurang ba mo lane ya ki khana ha kata ka arkom tinata le se ha bai dei ngiyo de kum ha bai dei bat ka riam ka bet mo kumno ngi dei ban riam dan akor dan buram namar ba ka riam ka bet ka dei ga we ga benta ka ba le se pen i klam akor le pen i klam ran mo ngi ong kata ka riam khala mo ti le se hang tu pinyo kum kita ki ba te gen ya ka long breu man breu te om tang kata pio orde aga bai dei bat ka jing hikai haba phiyat phieng jo ngam wat yat pen her jan sam ne wat yat kum ko tu ka lang tu per dai ka ba pet ki khmat lungleng chene kum ban yo tu le ne yo rung no hakno kono ka per mo ti kita hi ki ba ngiyo na kineki subject kasi ki ba ki riurang ba mo kila no senyang uben hei haka tho katar kasi ti kita ki ba kin tiu ya ka imlang salang
ba ai bor kum ba i ong i ba doser ma mentan ki babun ba ki ike nginang na ka subject kasi kum ki khna school mo kum i ong ila jer kat tu kat ni ki jing sneng temen ki khana parom ka history bat ki babun ba ki benta ki ba le ase ngi he ngi san nginang na mar ba ngi shim ya ka ne ka subject ti henry ngin phairu khndiat ba ai bor shaka benta le ase ba ladang ngi shim ya ka subject khasi mo ki ai le ase ki lat yo kam yo jampan hoi khndiat abangin phai shaka kita ki jimen toy hak be de bat kini ki kilat yo kam yo jam mo te ka chus ka ban kubur e ka bai nong kren shaka pan de ka kani ka subject ka de ka pen men toy hidup kata-kata ka ai ka jing hikai ki babha kum no ka jing ade parabru ha ki imlang salang de ka burom ka akor nang ta ki babun ki bentang pala ka de shaka man nalor nang ta kam kut tang kita ki jing mentoy nalor nang ta kita don saki wei pat ki lat jing mentoy ka mapi ki limentaj phangki lat yo kam ya jam kata ka de jing sisa Henry ha kababun ki babun hi ki khasi jongi ki perkhat bet ba lada pule khasi ngenem ya yo kam ma te ha kene kapor ngasnya ban pensai lada ki pule ya ka tin khasi lan ya ka subject khasi mo lada ngin sim ya ka subject khasi kum ka we ka jing pule dai ki don ki jing mentoy ki babun haki lat yo kam yo jam ngilak benikai haki school ngilak benikai ki college ngilak benikai haki school ba lan ki university dai nang tang ngilak bentri haki ki radio ngilak ben long ki news editor ki news reporter nang ta ladang ngitip phang jong ka subject ngi ya ka ngilak ben long ki melung ngilak ben long ki nong tho ki nong tho ba ki nong tho ngilak ben long ki novelist ki nong tho novel lan ki dramatist ki nong tho drama nang ta kilap benong ki kritik ru kinang ban ken tho kinang ban tirnia ya kino ki jingduna kata ka kam jong ki kritik nang ta kilak ru de benong kini ki director yang la benong ki director nama bali la dangi pule ka drama dai ngi pule ya ka jingdon kam jong ka stage lan ka rensan nang ta ngi pule ya ka jingdon kam jong ki ting shop ki puran dan ki karakter mo lan ki actor ngi la benong ti kini kidi jing mentoy bat kini kidi kilat yo kam yo jam ti kumala kedau syakman ka subject khasi kam dei bakan ai tang kita jing mentoy ha ka imlang salang kadang don shu sa kini ki wei pat ki jing mentoy ki bahakala lat yo kam yo jam kadai ka bai ong mo iba la da ngi la man shim ki wei ki subject bat ngi kita ki jing mentoy ki babon mo la da ngi shim ki wei ki subject te kat no tam la da ngi don shisha kata ka men sim bangin shim ya ka subject khasi bat ki jing mentoy ki ba desi kan ka subject ka don man ai ba do ser ngin phai byang shapi mo ngi pet ki khna samla menta jong kan ka job kham tam mo ngi la duna ba ki banang shisha ban kran ya ka ktin khasi bat haba ngi ong ya kata ngi haban so thu ru ba ngi la ya kat kum kapor kat kum ka juk ki baro le se ki la kala na ka wei kapor mo ngi la le ki school pareng katu kala nang kta ngi la don bat ki parlok ki ba la ya khle kum man ong no katu le se kala don la ka jong ka jing kta bat kum ta ter bat kat ba kidang ya ki sngi por ngi yo i ba haba ngi kran ya ka ktin khasiru ngi la kran khle le se ka dau ba ka ba POE ba ki kena ba bentai kim nang shu ban krani ka ktin khasi haga bai dai berkata mo kumba pi ong balai ki kena am ta mo ne ki brio khasi jongim ta mo kim nang shu ban kren khasi hoi kita ka dai ka wei la se nomor kuman syong no mo ki brium ta mar ka perthai kala nang yaj mo ka perthai kala nang yaj nang ta kala nang ki na ka wei ka por nang ta ka jing don ka jing ya syong kle bat ki wei bat ki jaj pen riu te kan ro ka dei ka wei ka benta ka ba ki la ya kren nang tu mo ka jing kren tu ki la ya kren ya kle lang mo te kan ne ka jing pen kle lang jong ki ka pen long no kumba kila million nek tu kejing ekran te na ka tu kejing million ka penlong ki ba kim nom khen kor chu yala ka jongka tien dai kim nom khen kor chu yala ka jongka tien te hang tu ka pen i ba lada kim khen kor chu yala ka jongka tien ne kim dan nang chu ban kren yala ka jongka tien kamut ba ngila
penduk kan ialah ke jongka ketian ngimburom ialah ke jongka ngimburom ialah ke jongka tenti ketai ke dega wei nomor ba kajing isong kle nang ta bat ki wei per ki jaj breu bat kum juru kajing bom sngo thu ya kajing koridor jongka ketian oi kam dei ban ong ba kamlong ban kren ni ki wei ki jaj ketian mo nomor ba kat kum kajing dawa jongka por ngihap lada ngilanang le kat bang nang nang sibun ki ketian kata le ka lanang bah sibun kan ba yang kenduk bat ki wei ki jaj ben riu nang desi mentak kumban soong nuksa mo Asamis ne Hindi ne English ne Garo de kumta ter kemut ba kat bangi nang sibun ba kitin kata ka nang ba rekam cemut pat benong ba habangi lanang ya ki wei perkijat kitin ngimnom burom su ela ka jongka kitin dai la ngimnom kenkor su ela ka jongka kitin dai ban kumbal joong ka kitin mo ban pen i ba pila start la kiu sajrong dai tingi haban burom ya ka kitin lajong nomor ba ka kitin ni ka dai ka kitin kasih la ne ka kitin jongi mo kadai ka kitin nong mei nong pa ke balakha ke bangi la he alasan ti dakane ka kitin ni ka ba penlong yang ikum ka atiar baki wei pat kin itu yang ikum ka jaj penriu khasi ti ladang menta kajing bom nang shu ban kren khasi pakamo kajing bom nang shu ban kren khasi paka katu kajing bom nang shu ban kren khasi ka paka ka pen i bangi khasi ngiduna ha kitin ka thlik ini ni pen iba om dan kentin su ban keren pura ada kaktin kasih ream kam semlong ha kata karkom katu bro gadai leng ba kajing melin jongi ke bangila keren berki wei pat nang ta hang tu pat ngim da burom thane kitin la jong tukum ta kan kuma jong ngila keren kle English nang ta Hindi ni kum ta ter mo cubo katu kajing keren kle sing la bang cubo menta pika kadai ka teneng la ni ka jing sngo sorong deh jing sngo sorong banga ngala anang ya ka ya ka kitin nong wei ro ndai katu kam dei ka ba pen itnat kan nomor sebut menta pinya kenduk le si ya bom dei kasih bom nang kasih tang kan diat ro te pin kren klek tu bat kasih bat English le semo ngan trai sngo tu ro tu ya kitin kasih pun soang pikren chano kam ta pang pikren English nang ta pang pikren kasih dei ti rim damangi pat le si pramangi mo kumba pi ong ne bele ki khana amta ki la duna ban kren kasih le ne ban sim kasih katar komo nomor ba dangi kren pramangi pat long kam don te tu ke jing sngo long nginang sngo pen ban bang o ngala kam nang kam bun kan re la da pin kren pat bat ki wei pat bat ki bom sngo thu kasih te kalong ka jing la ran kan kalong ka jing la ran ban ong ba utu nong sngap ngi nom sngo thu re akta ka kom tiga tai ke wei ke ba ngila esong kle bat ki wei pat ki jaj penriu nang ta plus nang ta kam don ken ke jing ken kor ti ka ba ken ke jing ken kor ken ke dei ba ni dei ban bu syakmat bangin buro melaka tin la jong kumbang ong mene ba ka tin hi ke dei kum ka atiar ban pen itu yang kum ka ta ka jaj penriu kasih hoi ke dei kata namar kum ba pi ong mo ban nang shibun teli ki tin le kalong ka ba kam dei ka basniu Henry ban klet no ya ka jong la jong pat ngasre ka bu jing ma mo ba ai bor habangi pai kan dian kam tam ki kena school haba ngi pet mentamo ngi yo i ba ha ki kelas ki paper ki kerdan ki paper ngi yo banjit khasi alternative English kila don lupa kita ki jing sha jit mo ladangi ko ban shim ya kan ko subject pat bun sin ngi yo i ba ki kena ki no sha ko alternative English nani kata ka alti ka baki ong bat ki kiar ban shim no ka tin khasi pat bun sin habangi kli ya ka daw ka long ba ka palat ka khasi nginom la ban score nginom la ban yo marks shibon bat kum ta ter le si ki daw ki babun ka le si ba ai bor ka ba pp snow ba ki kena jengi ki kiar ban shim ya ka subject khasi bat ki kham no ka man sim ban shim ya kata ka alternative English ni kata ka alti ka bangi jutep to kata ka jingkli jong phi ke dei ka bas ka utanat ma bat ka long ka jing sisa ba bun ki khana khasi jongi ki ju perkhat bet lada shim khasi ke yo duna marks tekan kata ek percentage jong te ki don ke jing kan tho bangi le ki bahi kai ka subject khasi ki ong ba ki no hikai khasi ki dei ba kham na marks mo ki ong kumta te to ya jing sisa kam dei kumta mo kam dei ka jing kham nam ya ki marks but kan ni ka jing sim jong ki ya ka English hak jaka ka khasi ke de kita ka jing perkhat joki do jing sha kam da de ka jing kham na be ki marks nomor ba ka subject khasi ke de ka
kadika literature subject mo ka English ru kadika literature subject te nang ta mangi pade ngisim baka kaktin khasi kadika kaktin nong mi nong pa la ne kata ka madatang te la khmi lenti ba kin kham tebit kin kham nang kin kham le janai khandiat mar bali ka dawa yangi bangin nang ban kran ban tho kidan kam ban pen i kita ka jing tebit ka jongki ma te ha jing sha kam tadi e ka ba ngi khap nam marks lan ne ka jing sim ban ong ba ka e ka subject khasi te ngam pediang phi ba ka ong ba kan e kan ladakan e ka tin la jong te ka isu ba kan kham suk kan ka subject nak mata jongi mo te ngasim ba ka subject khasi kam tadi ka ba e mo ka dei tang ki jing keren ki jing kan thok ki ba klem nong rim kan mo namar ko man chu ong no ka subject khasi le ngam tip ki ve ki shim kum no kata ka jing so jong ashimet ladangi tho ru ngi yo ya kata ka jing kulut men sim ban pendon kam ya ka sap ka ban penwandur ya ki jing tho jongi ru ka jing so tho ka jing so tho ka jongi kat no ngi la so tho ya ka tu ka benta ngi la ban penwandur ya ka ketien la jong tu mo la ban penwandur ya ka ka rukom ka bangi smola kat ba ki ve ki subject mo ko bangi ya kren ne si ka science ngi num la man le kum ta la ne ka maths ngi num la ban le kum ta bat kiwi subject Henry ngas akata ka jing so jonga shimet kalong ba ka subject khasili kalong ka bayar ba la dangi perkhat ken ngila ban tho ha ka rukom ka bangi so day ka bangi so thu bat kalong ka ba kelut te ka ai ka tu ka jing kelut kam don ka pressure kom bangi ong da ka tin no we mo la bangin hab ban pendap bet ha ka tu ka rukom kum ba kalong ka mats bat kiwi subject kadai kata ka ba pi ong la dangi nujer kan ya ka subject khasi bat kiwi ki subject kum ka maths la ka science namar ka subject khasi ka ailat ban thot lang ba ki jing sneu ke jongki te ka ba kino hikai ki la hikai ha class dei ki khana ni ailat ya ki ba kin thot ka jing sneu thu jongki ni mong e ni la ai notes kum tu kin thot kum to ma le se kino hikai khasi ki dan ki ban num ai notes ru te ki ailat ya ki ba kin thot da ki jing sneu thu jongki namar ki la pule ki tu ki khana ki la ban thot ki to la ni ki tu ki jing ja ki la ban thot ki to ma te la dangi sim ha kata ka rukum ban ya nu jor ya ka subject khasi bat kiwe ki subject pade ngisnyo pen ban ya kan ka maths lan ka science ngi tang bakla kemut ngi layo zero lan not ngi layo not bet ho te henry ka subject kasi pade kadang ailat ngi la ban yo sun ne sau ne riu ne kendiat kan sai nak shpau kan te ladangi ladak ka tu ka jing ong ka bal ka dew shakmat paginong ki kai khasi ki ba kham nam marks ngasnyo ban ong ba ka subun pen ban ka subject khasi kata ka de jing perkhat jong ki to ki bru ki bom tip ya ka jing sisafi ki ong bakas ki da sim khasi du na marks henry ka bun marks pen ban ka subject khasi ban ya ki we ki subject ba do serio le se pika ban ban halo kata namar kumbai ngi ya keren mentan mo ki khna ki kiar ban sim ya ka subject khasi bat kumene bai ong i ba aibor ba bun sin ngi ngimyo ka jing penslur ban shime ka subject khasi ka ile SCP ngau ma phi ba kala ban dong ka daw kan ba ki khna kim dabun ha kata ka benta ban ong ban no ka men se man shim kadai kong kata ong ba bele le si kim yo ya kata ka jing penslur mo kong ba phi ong namar ba ya ka ktin kasi kadai ka ktin kumbang yong menemo kata ka ktin nong me nong pa te le si namar kala dei ka jong la jong mo kuman ong no kala dei ka jong la kan sting kan la kan sting namar ba kala dei bet ka bangi la ya kren ha yang asam la tip kum ta de te ka tai se ka dei ka ba penlong ya ki samla pule le ne ya ki kimi ki pa mo bakin nom pencelur kan ya ki kun bakin pha la se bakin sim ma ki khasi bat ka don ru de ka ne ka we ka jing pet po la banong mo kijudon ngaju kijudon ki perlok nane ki baya puli lang la se menswa badon ru wat ki nong hikai ro ki bomde ki nong hikai khasi kan ki jukli kan ke jingkli pi ha khasi department pi ju puli ayu kata ka deka jingkli dai pi ha khasi department pi ju puli ayu te namar ba khasi department kumba la ong isal ne ka deka literature ma te compare na ka english compare na ka na kiwe ki jaj kitin jong ka perthai ma te kalong hi kumju kumba ya long lem gitu te
kata hi Henry ke dei let's say ka jing bom ngam jeliu let's say jongki tu ki samla puli le ne jongki kimi ki pa mod baro mo ki don let's say ka to kan mo ki ba kin nom pensilur ya ki khon bakin sim kasi tang bala chuang batang bala sim kasi kala don lupa ka tu ka jing pech po enem kala don lupa ka tu ka jing pech po ba pin pois pen sim kasi kata ka dei ka long ka jujia kan kata haka imlang salam ka dei ka ba piong na mar ba let's say ngila kensting bakal adai lupa te ka tin la jong le yu bangin da sim ngila keren hayin ngila hela san bat kata kaktin mda don kam mandali puli ru le si ka don ka jing kensting ru le si ka taru kala bende ka wei na ki daw mo ba ai bor le si wut ngini keren halor ka e ka benta ka ba kraw ba le si ka ba kaktin kasi ka don kam ba kan ka klip mat ka ba menta ladangi keren pat dia ka jing don kam jong kaktin kasi dan ikum kajai penru menela keren sepang kaktin bagajai penru kajing don kam ka bahak matam kadai ban yo no kajing itu lan ban penrung no kaktin khasi ka khnit ba phra hakariti sanchar jong kari India nomor bali kum bakila dan kini kirurang ba jong ka kari jongi mo kibala dawana ka por kibala tit jingkhang ya ka sorkar pedang bahkan penrung no kaktin khasi haka knit bapra kadai ka biang bat ka ba shong hok shibun baka kitin kasi kan yo no bajing itu mabali laringi phai ya ka tho ka tar jung ka kitin kasi kila biang lut kila biang lut ki jing tho ka tho ka tar haka kitin kasi kamdan ju ka ek ba ngidang i baka dang duna lani ka dang ko laringi phai ka poetry laringi phai ki drama ki novel mo tinong we lani kila dan ki jing tho ki ba de ba ka jing pulis pangka kitin lani ka linguistics lang ta ki ne ki bai de ba kene ka jing bisar benya lani ka criticism paper ngiladan hadu ka university level lani ki school ba ngiladan ni ki subject mo ngiladan laki jongki specialization te kaladan kam kane ka jing dawa ka de ka badan kam banyo no ka jing itu haka sarkar pedeng te kani ka de ka ba kongsan ba te nang ta ka but nang ta pade ha bangi phai pade syaka ka jela ka jongi mo ka de ka jing ki jing dawa jing ki rorang ba ki long ki badai por ban wanra no ka kitin khasi haka jela kum ka official language lani ka kitin pedeng mo haka hapok ka jela ken tikini ki jing dan kam ki ba kongsan ki ba haka ni ka klip mat ka bamta ke ele si ba do sir ka kubor ka jongpi na ka benta ki parlok ki pa payeng ya kan ka por mo le si ka kubor ka jongpi babaling di pan iet ya kan ka kitin khasi ki ki benta le si ngila man shim man pen roy man pen sa man kentio ya kan ka kitin khasi jungi te na kaliang jonga ka kubor mo le si syaki barok ki nong pet ba kumno bangin pen roy le ban pen ne pen sa ya la ka jongka kitin kumbang yong mane ba ka kitin kasi ka kitin jongi ka kitin nong me nong pa te ladang ka kitin kasi ka im te kajat penriu ka im dei te katai ke de khobor komod bangin burom kan ya kitin hoj langi syong ban no ro lane ngidon chano ro komod ba ka ngidai ban burom ya la ka jongka kitin dei ngim dei ban ong ban chu klet no lane ngidai ban ong ban chu ken sting ya ka dei namar ba ka jing ken sting hi barbor ka yalam le se ba ngin sa ja klub no sin ka sngi le se wat na ka sela pertai te katai ke de bangin ngin bu syakmat bangin ik bat nyokor ya la ka jongka kitin nang ta kumbang ong mene compare lang yang nang kino ka kitin ru andai ka kitin le jong pat kadai ka bangin nyokor ya ka bat ngin ri kendong ya ka bat da kan ka kitin ni ka pin itu yang i bangi long kum kita khasi bat kalong yeru kum ka atyar na benta ban te song yang i ba ngin yang skam ka we kum ka jaj pen rew te ka tahi ka khobor le se ka banga pasyat chaki paiba ba ai bor le se ka khobor ka jongpi nakaliang jonga ka khobor lomba ka program ga syukwa ban bu ya ka jing kerpat la ne ka jing tentu ya baro ki ba pej lang ba ka program habangi keren khasi ngi dei ban keren ben ngi hab ban ngi don kamru ya ka ba gen pendun kam hai kini ki kalong kenti long sendrang janda mo nama bali hayo hat lenti sengkin ngilap ba ki kenti dei ki keren para kenti ki ong me lani ki sendrang ki keren para sendrang ki ong pa lani fa kata kala ban kaya lambak lah ya lambak lah kan pen itnat kan mo
kanum de ka khubor ka bas ngau tenan nang ta ngilap ru de kum kino hikai ki khna school la ki tho hachaka ba tho nga ma beli ki lam len pelat tu ka jing type message ki hachaka ban tho eng a ki tho no tang ek a la ni ki tho g a kamut nga dai ki bakum ki tur ki don ki exam la ngi kerek ke script tengah syukun tu keren bed tho bed kata tenang ta ka khubor ka bangakwa ban lembaga ke program kita kibadi khasi kibadan ST khasi mo schedule tribe kidi ban keren khasi lut mo lani lada kitu ki parlok jong fikim nang ban keren khasi te keren da ki kitin ki bayas ngut hulang mlele dari haki than kaput ko la keren i Dushan Jakman nang tam kidan rude ya ke jinglap jongi dangi yat hakini ki sinong hari khasi kidan ki sinong ki badan hap pedeng jong keri khasi dai ki keren da ki we ki jai kitin ngala ima bhai kan ni deka khubor kitu ki khasi ki bad ki haki sinong khasi ki bade ki schedule tribe khasi keren da ka kitin khasi namar lada kan du ka kitin keren kan du ka kitin tho dala du sa ka kitin tho kamun kajat benru kala du namar kadon ka du ka jingong ma haba im ka kitin im ka jai benru namar ka kitin ngasupen got ka kitin kalong ka muhar ya kanu kono ka jai benru namar deng ka kitin ka papen scam ya ka jing im ka jing yap jong ka jai benru ta kita gede ki war ku play shibun ya bro arngut ya mo bila don rikat bat ngi kum ni la yo banyak peliu katukan ni ki bentah le se ki ba don kamba kan ni kapor bangin ya keren kan bat naliang kadit ke me kelayang ko ban ai ku play kapor ka jong pi nginget ba kan ni ka jing shong jungi menta ka sni kala ai katukan ni ka kubor ka don kam sha ki ba pet yang ya kan ni kapor mo te ku play shibun ni pi bro arngut se si sen ba te palok kum tu ngi osoi kini ki rangba bat katu kat ni ki benta ki ba don kam ha bangin ya keren ha ka emlang ka salang bangi don kam ban penshai kam tam e ya ki kun samla jingi menta bat kum ba kila ong mo haba im ka ktin kan imru ka jaj benriu bat ngi penslur ya pi baro ba pin ai men sim ba pin penslur ya ki kun ki kti ya ki palok para jor man keren bat e ya ka ktin la jong te palok hadu mendai syam yang bat pihak oi pat ka benta ka blai pi baro